Na kabenta banyo ya ki sembah jhur, bat ki kor ki bor bantrai ha ki cika rap jhur rap so, lej bantit ya ki sembah jhur bat ki kor ban penrap, na Stan Leroy Construction kabadan hasenda jong kamadan Phams im nongpo, mar persya ke Bethany Hospital nongpo. Lane pun ha ki nombar pra arsan pranot, iwei arlai henreu, bat pra nyo kandai saulai, ar sau henreu nyo. Ka mensim sengulem bat ka mensim yarap ha ki nekisngi, I kumba ka dap ka shelai ha ka mensim jong ki bakham dap kambyang, bat ki badon mensim ban yarap mar kalyang, kene ka longru kum ka jinglong jingim jong unong samaria bapha. Kawai ka kenhun jong ki long kami kala lej ban ai jing yarap sya kawai ka long yeng ka balamat ya ka jingja ka basngosi ha ki nekisngi ki beladam. Kata ka dei ka long yeng jong iwe I long kami, I baladu no yala ulok, ubala sya bamdu ha ka jingklang jong ka ding ya ka yeng sa jong ki kabadan ha ka shinong ka pepsim ka shinong kabadan hajan jong ka shinong sokwai hari boy district kane ka kanhun ka bala penlong da ka WhatsApp group ka ba kerteng ka Riboy Women's Group hanin ka sngi kane ka kanhun da ka jingya railang jong ki khot ke badan ha kane ka group ke lalej ban ai jingrap sya ka te ka long yeng da ki jan ki tiar yeng bat ki we ki jingrap